sngewrem ïa kaei kaba nga kren mynta ka miet. Ym dei ba kynthei dkhar kam treh. Ki tip ba ki shynrang Khasi hi ki dei kiba buaid bad kiba dih bad kiba enjoy bad kiba sngewbha bad kiba beh rong. Hynrei kiba thait ban trei ban ktah, kiba jaituh ban trei ban ktah. Na kata ka daw ym dei balei ba ka kynthei dkhar kam treh. Hynrei balei u shynrang dkhar u treh ïa ka kynthei Khasi. Namar ba ka kynthei Khasi ka long kum ka trading license, ka long thik kum ka labour license, ka long thik kum ka jaka rieh jong mynder shisngi. Hynrei ma me, me ïa bishni pihuiñ pat para rangbah, men ym lah ban ïathaw pyrthei lano lano ruh. Mem lah re. Men ym lah ban ïathaw pyrthei. Men ym lah ban thaw pyrthei. Ka mut automatic ka dei kan kylla bad kano kano kynthei ba ïoh tnga dkhar, ka dei ban ai jait sha u dkhar. Bad une u dkhar u dei ban shim jait sha ka, bad un ïalam sha shnong jong ka, jong u ïa ka. Kam dei ban pynwit ïa ngi. Tang kata la khuid. La khuid la suba. Hynrei katba me nang shynrang Khasi, me nang dei tang u nongbam ei, nongshong ei, nongshong thap. Men ym long trai re hangno ruh. Me dei kot sarong katno katno ruh nei. Haduh mynta ka mut ka shi hynmen shi para me ba wait, shi kur shi jait me ba wait, shi kur shi jait me pynïap, shi kur shi jait me ïa kidnap, shi kur shi jait me ïa pynjah klep mynta. Kam myntoi ba men ïakren. Kam myntoi, ym don jingshai. Na kata ka daw kane ka FCRA mynta lei lei. Foreigner Contribute Regulation Amendment. Mo. Kane ka thew beit halor jong ka property. Kan poi ka por ba ka mut ka company kan don jaka, ma me u trai jylla men ym don jaka. Me hap ban leit bylla hapoh jong kata ka company. Namar ba me ïa kop sarong khlem bad me ïa die duh. Me ïa die duh ïa ka khyndew ka shyiap ba me la don. U trai nongbuh nongthaw u la kyrkhu kyrdoh ïa ki longshuwa manshuwa jong ngi. Lyngba jong ngi ki long mynta, ki longshuwa jong ngi ki ïaleh ïa ki thma bad ki phai la ka jong ka jingim bad ki kloi ban ïap na ka bynta ka khyndew. Hynrei ma me ki long mynta me dei tang ki nongbam ei. Ki nongthok, ki nongshukor ïa la ka doh ka snam la jong. Me ïa ak ïa ri jaitbynriew tang na ka rmiang shyntur. Mem don ei ei ban tei ka lawei. Na kata ka daw ma me sia baroh khoit ngi. Bad kiba bun ki kada kit blei thaw lei kiba ïaroh ïa sorkar MDA. Nga ngan ong ïa phi ka shong ka mon jong phi ki paidbah ngam lah ban ïa ei. Hynrei nga pynsngewthuh ïa phi. Phi kop sarong khlem katba phi kop hynrei phi thied rem ïa la ki jingjynjar. Bad phi wad ïa la ka thliew jingtep kumba na kata ka daw.